Rainbow of Sound Music Academy kepadon Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kebajupelong Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu Shpobaje main step adu Saubaje Janmir. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru baro kilong kemilong kepa ki bakwa banyo jingi kai jingnang syapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman lau senam. Kum kadak ajing slore ki kena ki bawan pulih hakane ke music school. Ti parlok baro wan nompat slam wan ban syem ni ka admission hakane music school. Ka Neutra Youth Council HYC Mauthatraisan Circle hapo ka jingelam usam larang ba usyambo lang langren mentakasngi ka Shipotre Gulaber arja pesan kalalek banye kendu ya Superintendent of Police ka Eastern West Kasihil District ubadi Kriam Shibenta ban Budin ya ka jingsuba syak penyap ka kong Darisha Lingdo Kenshi malikun ibadangdon tang arbnai. Haga ba ya ki mediap jong kite ki shikmi shikun lalap haga step jong ka Arthur Gulaber arja rupsan na gawai ka pung pelangom ka badan haga shnong lang tor. Haba pan pau shikila patai kubor na kaliang usamla syambor lang langrin uloong ba USP lengba katnat pulit kimsyam la shongkliti satya. Henry kilale ya ka kamram bermenta kidang up ya ka postmortem report kebala banyo lasai nilai shisngi. Susu ulaong bakaseng kala kenturu ya katnat pulit ban penstet ya kakam tang siyo ya ka report bat hakaju kapor kaseng kadawaru na kasurkar jela bakadai ban buno ya katnat forensik ha mairang ban pensuk ya ki postmortem report ki bakum kine. Neutra Youth Council jongka Mauthatraisan Circle ha kanika sngi ningkong jong mata ka Shipotre jong mata Gulaber arjar arpusan ngidon hang ni hapo ka Palau jong ka office jong Superintendent of Police jong ke Eastern West Kasihil District ka jingwan ka jong ikum kaseng ban ya kendu ya une uhe du jong ka tanat police jong ka district kadai halor kawai ni ki jingjia ha ka bale si ki pajba nong chonong jong ka Eastern West Kasihil District bat kum juru jong ka jelahi borok kawai PUI ya ka jingjia kata kadai hak senong langtor kawai ni ki senong ki badan markhab bat kene ka senong mairang Eastern West Kasihil District PUI ya ka jingjia hakaba kawai na ki longkumi rengkat bat ikhun i badang arbanai ila khlap no haka jingjia kaba let's say PUI lengba na gila pathai khobor ya ka jingjia kabla jaya kene ka long yeng nagalang jungi kum ka seng ni dap da kajing smusi ban ui ba ki bakum kini kajing jia ki jia hapo ka district ka jongi hai bade bat kini kajing jia hang thi hapo ka snong langtor na kaliang ka jong USP ula kren sai pada kanal yang ke police department ka kram syong plikti kala le ya la ka jong ka kamram na kaliang jongi kum ka sengru ni sngo ya ka ban pen pau ya kata kajing sngo ngu ya kajing simkhya na kaliang ka police department hawan marka dei ka kam ka jongki mere kum balong menta na kaliang ke police department bat kumba USP ula keren sai ba umpat la ban ong kumno hai bade bar kane nomor ba hadu mentah kidang up ya kate ka postmortem report ka ban na kaliang ki bor ki badai pek ki la le mentah hang te hapo nigrem te hagaje ya keren ga jongi bat USP ula ong ba la kumno kane ka postmortem kala ban poi la sai la ne le sisi ban pendap titat hadu bangi leyo ya kane ka postmortem report ngin sayo ya keban batai bali lajia ya kena jingjia hatu kalak bandai ke jing syak peniap lane hatu kadai kalak bandai ka jing peniap hi ya kata ngin namla ban ong te kumba kalong menta ban ngidang abetek ya kata ka postmortem report na kibor ki badai pe te hakawai pat kaliang na kaliang jongi ngisngo ya keban penpau khamtam chaka tanat jong ka koi ka khya jong ka district bat khamtam jong sarkar jela ka district Eastern West kalau don kam ya ka department haga bade bat ka forensic department haga ban le ya kini ki postmortem gi ba fair nomor la da jia gi ba kum gini jia gi ba ka bu
ia ke jing pajba nomor ba ka simpor slam haban transfer nang ni namerang Shopo East Castle District ti kai ka ban kalyang jungi kum ki noilam jong sang ni pesngau lengba kanika lat pathai ko bor kalong ba ka sarkar ka ban sim ya kanika we ka poin ba Hapo District Eastern West la idon kam bandon ya ka forensic department khnang bakan pensuk ban ai ke chakri na kamta ki pajba ladawan kum kini ki kam ti nagalang jungi kum kaseng ni karman ba hadin ke jingyo ya ka postmortem nagalang ke polis kan le ya la jong ka kamram nagalang jungi kum ka hanyo trap youth council ni sngo ya ban penpau ka jing sngo diaw hado kata-kata namar ba bandu ya ka jing em bro let's say kalong ka ke bangin namla ban padiang season jia hado art li ki bro let's say kadai ka khubor ka ba pen snungiu let's say ya kinong song om tang jong district Eastern West hanre jong ka jalahi borok kawai hadu katno kata ka jing sngu khuslai la kata jing sngu diaw jong ki bahing hasam khamtam tang kita ki bla mat ya ka bakum kana ki kam ki sngu thu hadu katno ki pang mensim ban yo i ya ki ba ik bathan ban yo i ya ki bahing ki mat ya ka bakum kana ka jinjia jungi kum ka seng ni sngo ya kaban kentu ya ka tanat jong police department ba mas niyo ya ka postmortem report kumba isar ispil ong bala ban yo la shai la ni la sisi te mas niyo ya ka postmortem ni kerpat la kumno ba kin penstet ya kam khnang ba kin yo no ya kaban le ya ban kam halor ka jinjak blaja hangthi Hapo besnong langtor kata kadai ka jing kerpat ba ka jing kentu ro ha jong por nagalang jungi kum kaseng